How you feel this place? It's very nice. Very nice, very cool, Very good. especially for her. Right. So mentak ini gas, mentak sengi la lino. Jangan lupa yang kerwit. Artinya ngasih bamahin. Eh. Dadam step, dadam menit. Sama ini nyalamin kan banget dengan cekak kali dong. Bes. Home. Wanna show you, yeah, yeah. Gotta show you. Wow, kajing pengat. Kajing pengat, berkajing kenja, berjisau tenat, kajing itunat jong kamar yang kalalong kapa. Siapa palat? Pej kikawa, ki lama kikawe pej stay. Kajing bet jong kaler jing pengat. Nalor ka ka pesungur ka bakhuy ka long transparent ba. Bat kajing but jong perkat jong pikin saja no gitu jing but perkat basniu ki basniu si bakhuslai. Wan hang ne bansa, bat wan hang ne ban mat kan kajing sobha, bat penjat haj la jong haleng ba kanika International Hill Tribe. Pila ban sa sini laki family laki couple laki biya dai bat kino biya yalam ki kuni ti la jong rupej ano ka jaka pengat na thi na jiging oreu pila ban syongling kumakhat san apo minit bat hakador ka babiang pinyor ban syongling pinyor jaka sa pinyor ka umpoli ka pa tenat ka komen o ka ba thiang timenta hane hawa reu jidan hawa reu kete ka jaka no jri perkane jaka sobar tentang idan kani ka Rainbow Bridge warau pai kane ka jaka khot ka riat ksing pai kane ki turis ki bayawan kai pai kane ki turis bayawan kai so ki khana ri do kila ban songling hane ka jaka ka long ka bisingan namar kila don ki life jacket te nang te na jaka sobar ka station bikin sim lani nang ne na jaka nongjri kila ban sim kaling ban le chatesha International Hill Tribe ban sa stay ka jaka akan jaka sumubang ba te kalong bisingan ji khana ri do khana kon lungru namar kala don ka life jacket diga jaka ki wat penhiar ki kes bawan hang ni kalong kum kapot pai ni ka teng International Hill Tribe te na du ki bnai ki bla deb hamam pad deb bha complete je kaniru labun bha ki kes ki bawan labun bha ki babuk te mentak kala deb complete adep complete te nane sakamat itu ki do kilo ki pelok ki bakwa ban buk kin sadon ki kontak number jong ki try jong kanika kem pila ban kontak ki number bangin ai mo long kumno khnari do poisne so bang ha kumno ba phi ha ba poisne kanika jaka Bang pi jakar bai tenan bah ka balong trak bah pi ipung gi ding si ki mau bahe kumne ani tenan bah pi ba sene Wanna be a chamak challo? Wanna be a chamak challo? Oh. Oh, she is the only one from our guest. Oh, why? I'm still making video. Our guest today will leave, and the other guest will come. This is our guest from Arunachal Pradesh, so they will leave today. Now they will leave. Okay, how you feel this place? It's very nice. Very nice, very cool, Very good. especially for her. Right. Very cool, especially for How her. was the meat yesterday that we gave? Oh, very nice. So, That's Arunachali style. huh? She cooked. She and the girl. Then what about you? You just roast it? I was the one who did mixing. The main Oh, one. you mixing. So you are the one that you are the special one because you mix with the masala or something like that. Thank you and come again, okay? Come again. This one? And anyway, the guy, the tourist, behave how they. Not to my. Libo pi. Good when the beat kicks in. Like Fortnite, I need your skin. So bang siya mo kanay ka? Sama pelat. Long kumno ba pi so ba pi wan sa sini. Kajing setenat kajing bas kena kasnong tapi naya lek kara. Jing sultanat pi sok ka bam ko biang mah. Oh, biang mo. Te salong biang sultanat. Ani ka bam kadi ka ba biang ha perlok
kumne pia wanasor ni haying phi shai bamjak kan pliang. Ni yang tentang si peliang kemut kalau labun ya. Hang ni lai peliang abam. Takakam. Kan ni kacakam. Tolong kacakam best bah. Hayang ngamlawan bam jak ni. Hendi kacakam pat ngalawan bam jak apa yang lai peliang. Kan kacakam ka best tam nama le selum sewa siong si bangja bang ni phamah. Kadang istilah Kan pliang kharwit. ar peliang si bam hayang. Dalam step dalam menit. Hang ne akan ne kasi ni wan si porlok kumne ni set selum sewa kan no ka jingbang bamja. Jaka bangin bantang arpiang kumaju bam berpor mintangi rakam bam lai peliang sopiang. Kata ka dei kowe bi. Ka jingbang tadi halum hawa ka dei kata ka. Ne ka channel jeng ini ba di ban wan ban explore ka ne ka jaka nang ba phir phin mat phin siam lang kum ka jing kemen ka jing sobha angni por bam ne por entah. Tentang kata hi saya gila akhir asam ingin nyalam indukan makan di jaka kali gas. Hi. Okay, what are you doing? We are roasting. Oh, you are roasting. Which meat? Which meat? Chicken. Oh, chicken. Oh, it's nice. Where are you from? We are from Arunachal. Arunachal Pradesh. Yes. All of you, huh? Yes. Okay. And how you feel this place? Very nice. Very nice. It is very nice, right? It's a very nice place. You all can come visit here, but it's very expensive. Why? Yeah. It's management is little bit poor, but then yeah. Only the staffs are very good. Okay. That is not a problem, but it is a peaceful place, right? It's a very peaceful place. You get a Everyone chance to should sleep. visit here. Yes. Very good. Yes, it's good. Yes. Are you student or? Yeah, we are students. Hi, hello. Good morning. Good morning, boss. How are you? Fine. Fine. See the guests here every day from all over India. Buting jaga. Di Jaka, Kababes, Kababiang. Se công thay abale se công thay ya na phi một bang đằng khen na ngai tim tip ngalarang ba. Hi. So how do you feel here, sister? It's good. Very beautiful, right? Brother, how you feel here? And a peaceful place. Peaceful place. Oh, thank you. Tinggal ni kada dining place. Jakabam nam ta kikias. Bakwa ban yo kijing bam baset nang ni. Tinggal ni kitchen. Kitchen kisai dia di sini. Jaka set hang ni. Labiang lut ni. Jaka set. Ni hello perlok. Happy New Year. Kumno ya wan sakai sini. Sakai sini. Fisgo kumno wan sakai sini. Biang ni sebat di Jakarta. Biang mo. Di Jakarta pengat. Di nalor pilih bat jing tem kumni wan sa man mi wan sa perlok. Siat hi ang sini. Long kumno Jakarta sia. Biang mo kan ngot piawan. Yawan Prangut. Kat prangut. Ani aduh kat prangut. Oh, ka biang ba kamut. Family. Biang. Kumno. Klanyong. Dato Happy New Year Happy Berakhoi. Bleng kor kor lang Happy mo. So kumno snubang ni jaka. Dato ku blai sibun mo. Ba ngan sukali kendian. Nanu beno pis dang ya kaniga kam bat kai ka jingmut. Pla bani tu kai ka jingmut ka ba phi tre ya kaniga kam. Ka jing stang sungai kene kam te kalong na tu ahajar arpuai te haka langam baklanga hau penai penekong ni mat arpu terik banga sedang ban iu ben itu brewe kene ka jaka te ka jing stang pat ban le kene ka kam kalong kumno bangila ban yeng hala ki jong ki kejat bat banginang ban perkat yala de ya ka kamai ka ji bat ka jing plan pat yang kene kajaka kalong na benta kita ki bakwa ban wan chang kai pengat ha kajaka bakam long kenja ban lai ha kajaka ke baya bun breu baya ulong baya kenduk breu ki ba se ki ba dan ki breu ki bamkwa ban ya kenduk than bat ki ba ki babun ki dan pat ki bakwa ban sa ha kajaka bakam long kenja tengah kan ni kajaka chonga te ba pinda pe hi nga thai thla sakhi ki bakan kam long kenja bat
amla hero kibreu ke ban siwan klem da pentip mangi ke namla hero ban poi sekene ke jaka hap ban pentip sayangi nang bangi la ban lek sau lek bu nama kal tiat sekene ke jaka ro kan hap be ban yat tang daka ling telada ada kim pentip yang kamot ngimla ban lek sau yaki nadu na jingking ka nadu na jingking wa se ka banda khanya ka jingkinga ka along kumba arho absen minit tang ban sulai kata ro ong hakapor ba jai tadi bajur la kala bam setengah ta dan bat lek bat wan la kenom no kan long 20 minit kata kadau mi dan kam ya kata ka jing pentip ke nya kibreu ba kinwan sini pat nga ngangit kam ba kan ka ceka jengi katum ka jing yo khobor la ne ka feedback ka bangi yo na ki gas ki basa sini kalong ba maki bursin ki shek ngohun ya kene ka jinglong ka jing sotenat kamariang bat ki dok ha ki babun ki badan hane hayu nalar ba kawa ro kade ka bakui bai I bai nadu na slaum syadu syat bai syat trai kendo Oh to ka ba so nat sia ba ta te hak ba de bat ka rukom penyaj hak nu rukom penyaj ba ya kan ka jaka jong pi ni ka camping bat hak ba de bat ka dor kamur hak ba de bat ka pam kadi hak ba de bat ki jaka sa jong ki kes ki bawan te hak ba de bat ka kal se ba kumbe keren ba ya kadar te hang ni ngicha cha ndrus pa per head op check per head ngicha ndrus pa per head tang bah ka we ka ten la ba ne thia arngut ka nabta ka ten se kalong punta ndrus pa per head te hadina to katan saka bailing by transport ban lek banwan te katong sim si lai spa ban lek banwan oh na lu jong marway per head untuk marway mar lek breung to ke nalor kata kawan saka bai bam ke non batch ni sim si aspa san ho marway te kita ki babam de ki jhur ki non ke ki batch itu pat aspa te nalor kata kawan saka breakfast tambah kita ki set ki ni peniat la ka jam ka syang haka jingkwa jeng ki breu tadadon kita ki bakwa pangin pendiang mangi kata de ka kador ka pangibu tadon pat ki bakwa ban set hi ban ya ban rahi la kitar kata kan ngisu syak cuy sedangka bailing bat ka bai bonfire long dot ki bakwa ban set hir ki la ban set kan ki bakwa ka bam na ni ru ki ordan na ni ong ka bam kasong haka jingkwa jeng ki bawan sa di gas te kamun philap pen kre lupa ki bam ro khoy ne ki hab ban ordan so ban wan ne ki haban pentip chua kan makin koi sene kenang bangin tip ki bam de kai ase ki babam de ki jhur ngila ban pen kre de ki jhur ki ba nila sene ngila ban yo lek kit lupa ro mar ngi sene mden dukan e resipen betang ka jaka sene dua ki dukan ba badi jing dir ngim dan hab ban kit kenang na jingking dam dan na jingking ro teng hab dai seduk sate semajai tekan simpel ada ngim yo ka jing tip dua ka por remut kan jenjari ngi ban tengbiang to hulai sibun pak hulai sibun ya kaya por yang pi bat kena jaka yang pi ngaru basai jupoi kalau pasung tenat pasung pengat wat kikis ngala de kali hato kini ki biasa ki ong ani jing bes to hulai sibun dan bak ba enang ya sakman ya kam ka jam yang pi nama ki we rukin la sim lang ba ka jing tre yang pi bening hala ba jing jam hoi to mo hulai sibun tinam tak itu ki pelak perjor ki ba ko apno sa pengadah kani ke jaka bakwa wawansa sijur ki bakwa wansa ki family jong ki bat ki kun ki jong ki bat ki pa jong ki kilaban wan hani jong ka menta apor kadang biang potlang bat sakentak hakine ki nombar ne nombar jong itrai bat ne nombar jong baklun kelam kentak yang ngaruh pat ni nombar jong dehi betri lang hani kulai sibun happy new year happy bar khoi